Poliong ubadeu try jong kawai ke building ubala yang persya ya ka Khasi Hills Autonomous District Council hak jinglet ban khenra trading license dek enforcement jong ka council kapadan hastan mau ngap hak arpau trek mentau bena yayong mentak sngi uklam wan bani kendu mark mat yau chief executive member Henry ula supara ano da ka court order da ka ba ai daw bo don kam kerki Guwahati. Habayakran ba chief executive member ka KHADC uba Tita Starwal Khan ule tho ba Poliong uklamwan hi dala di bani kendu yu Henry ula supara ano ha wei breu ya ka court order jong ka court bat pen pauru ba ka building ka ba tu Poliong upen yang ya ka dukan paki dulan kadai ka padang ha pa uput usam jong ka KHADC. Ngilap bagi dan kidukan ki padang thamai. Tingirung gitu kidukan. Ngirung ngilap baru ki basyong dukan ka tu ka building ki kimdan ni ka license. Tingil ayat dalam ami lang tu ngilap hak hang ki ngiat saneng lawan itu yang apa nakaliang jong tu try jong tu ka building ilawan ya kaban ken hiet ya ki nok tray jong ba balai ba pihak hang gila berngam la bersit bat nakaliang jong ong pakadon ka court order tak ka court order ngam tip ka bakum nu ba ila ong ban wani kendu yang ngam tak si sebetin rei la pha do we brio bat itai brio yang ba ila lek no security ba kadon ka emergency te tota kamli lei rengal ayo e kini ko te had ngan sepensai kini ko dapat ngilayat keleng-keleng pakat jing ya ke jungi kalong pan ensure bagi dukan baro kibom dan itu sen kimla ban kari business ta long sai kabaar nga kwa ban pensai ta kalong bangayo e we ke city menne na kani ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kani ka kedau yaki hawkers generally ngamtip ki mut yanu tambah ki basan yang ni kideki paradok persnam jangi we kong shani thaba we kong violent pertu ha yong ba ngapen kenya ka court order ba ngilit kendang ki basyong madan na ko aban pensai hang ni yakini ki yakini ka seng daga baburom nakaliang ka jungi ka council ka jinglet jungi ngim ong banlik kendang ye gi basyong madan ngimlet ban evik ye gi basyong madan ringilet evik ya ki briu ki bomdan license la ki syong hamadan ne ki syong hadukan ya ka jing syong madan ka council kamdan bor bantu kala kani ka district administration ya ka tangi sutu takada ma kwa ban pensai gini da ka basyai la kani kaseng kakwa ban yada ya kibreu ki banabar ne kakwa ban yada ki breu lojong kakwa ban bu kata ke singkeli di kwa ban yada ya no balai ki kita ya ki ladangi ngi ka district council ka penenkam ya kani ka an ka bangidon baki bar jala la ki syong hamadan ki syong dukan kimla ban khayi klem ka trading license te kata ka bang keren syai kidi ban suktu e kata nga khamlet mangi ban kendang gi nok syong madan gi bade gi pardo snam la jong lengi ngi ong ba ki basyong madan ki bade ki bar jala ki bomdan itu license kimla ban khayi hang ni kata di ka kamram ka bangi ngi le tengah so ba ni ka jing tho chongki ka long on call kamdan nong rem ba kamdan jing dei ei ru ba kata ka court order ka baki ki yo mo ka court order khamong da ya syong ka bamwan ya le be an ka bamwan khamong ta ta we have comply ya ka ka an ka bangi ngi don halor ka jing kam jong ni Poliong ba kata jika ba kanang ha pa speed bot ka municipal hadu kan no ka di jing sya pi ladang alet kat kum gani ka court order ka bangayo kopi na i ka bami au arajar khat saw ha ba day bat ki nong syong dukan ha tu ka building kalong clear ba ka ha pa pu sam jong ka district council pakani ka court order kalong ba unu trayen udan ya ka hok ban aiwai no ka bamut udan ka hok mau kumu try udan hok te ban aiwai ya kita ki bamdai ki kasi ki barjala tinre ki dei pat ban comply ya ka requirement kat kum ka Khasi Hill District Trading by Non-Tribal Regulation Act 1954 lada ki dei ki non-tribal ka order ko ong ta bat ka order ko ong balada ja ba kita ki basyong wai bat ki apply ya ka trading license nang ni disom segi de ban dispose kata ka trading license hapo si banai kata ko arja kasa tengok
baladakim apply kum nung indispose bala nganget bahakas nem arja kat sao haba kami kini ke court order lada kita ki brio ki basyong dukan hau kila apply na try kila ayo mo kila di banyo na do terus nem tele si kita kinong songwai kila pet kim song shu kila wan song sedegi we te ngako aban pensyai ba pol kalong bakat kum kini ke order ka banga pule kalong bet ba ka court ka direct lani kala pensyai hang ni ba uno non tribal ubale khai business hapo upur usam ni district council hi ude banyo e katri ngasa ngakwa ban ong tangata